Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab u Joshua ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5. Ka kyntien kaba ong, yn ym don uwei ruh uba lah ban ïeng ha khmat jong me baroh ki sngi ka rta jong me. Kumba nga la don ryngkat bad u Moses, kumta ngan don bad me ruh, ngan ym ïehnoh ïa me, lymne ngan ym kyntait ïa me. Kane ka long ka kyntien kaba U Blei u kren sha u Joshua hadien ba u Moses u la ïap noh. Bad kam don da kawei pat ka kyntien kaba ai jingkyrmen, kaba ai jingshngaiñ palat ban ïa kane ka kyntien kaba U Blei u wan ban kren sha ka jingim ka jong u Joshua. Bad U Blei u kren ïa kane ka kyntien da kaba ong, yn ym don mano mano ba lah ban ïeng pyrshah ïa u Joshua. Ym dei tang shipor, ha baroh shi lynter ka jingim ka jong u. Kane baroh kam dei ka jingkhlaiñ ka jong u Joshua, kam dei ka jingstad ka jong u Joshua. Hynrei yn ym don mano mano ba lah ban ïeng pyrshah ïa ka jingim jong u na ka daw ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. U Moses hashwa jong kane u la sngewthuh bha ïa kane. Dei na kata ka daw u la duwai ïa kawei ka jingduwai. Kata ka long, lada ka khmat ka jong U Trai, ka jingdon ryngkat ka jong U Trai kam ïaid ryngkat bad u, u Moses u ong, wat nym phah ïa ngi sha kano kano ka jaka khlem ka jingdon ka jong me. Bad U Blei u la kular ïa u Moses ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. Bad dei na kata ka daw la ki ïaid lyngba ki jingeh bad ki jingïaleh, ka burom ka jong U Blei ka ju wan paw ha man la ka por ba u Moses u phai khmat sha U Blei. Hangne ruh ngi ïohi ba U Blei u kular ïa u Joshua ba kajuh ka jingdon ryngkat ka jong U Blei kan ïai don bad u ruh. Hato kane kam long ka khubor ruh na ka bynta jong ngi? Ngi donkam ban duwai kumba duwai u Moses, ban ong, Trai, nga donkam ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Bad haba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka don bad ngi, ngin long ki nongjop, ym dei tang shipor, hynrei shaduh kaba kut. Ka bor ka jong ngi ka lah ban long khlaiñ, hynrei kan kut noh. Ka jingstad ka jong ngi ka lah ban biang, hynrei kan ym poi shaduh kaba kut. Hynrei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei kan ai ïa ngi ka jingjop, ym dei tang shiteng por, ha baroh shi lynter ka jingim. Bad nangta shuh shuh U Blei u ong ïa kane ka kyntien, kumba nga la long ryngkat bad u Moses, kumta ngan long ryngkat bad me. Ki briew kiba donkam ha ka jingim jong ngi, ki lah ban leit noh, ngi lah ban duh noh ïa ki. Hynrei U Blei u im sha ki bymjukut. U Blei u don bad ngi sha ki bymjukut. Te dei na kata ka daw, haba ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam, ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ngi donkam ban pynrit ïa lade ban pan ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim. Bad haba U Blei u long ryngkat bad ngi, yn ym don tiar ïaleh pyrshah ban manbha, yn ym don mano mano ba lah ban jop pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit skhem ha kane ka sngi kaba mynta, kane kajuh ka jingkular kan long na ka bynta jong phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka kyntien ha kane ka step. To ai ba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei kan da paw ha ka jingim ka jong phi. Duwai ha khmat jong U Blei bad pynrit ha khmat jong U Blei da kaba ong, A Blei, khlem ka jingdon ryngkat ka jong me, nga sngewthuh ngan ym lah ban ïaleh ha kane ka jingim. Te to U Blei un ai bor ïa phi ha kane ka sngi. Kumba phi la ïohsngew ïa kane ka kyntien U Blei u kren sha u Joshua, kumta ruh ai kan long ka kyntien na ka bynta jong phi. U Blei un long ryngkat bad phi, U Blei un ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh. Kiei kiei baroh ki lah ban duh, U Blei un ïai don. Ki jingeh ki lah ban wan, hynrei U Blei un ïaleh ïa kita ki jingeh baroh na ka bynta jong ngi, khnang ba u un ïoh ïa ka burom lyngba ki kambah ki ban wan jia ha ka jingim ka jong ngi. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.